Shubor nakaslem jong udongsan hima. Ke Menteri Ketenat ke Koj ke Kia ke Sorkar Jela ke Dr. Maisel Amperin Lingdo kalaong. Halor ke Jingdawa ke TMC bandawa suspend yuk DGP ke Jela ULR Bishnoi bat USP ke West Garo Hills nakaliang ke Menteri kalaong bakata ka syong hakaliang persya bat kadonnya ke Nongrim bandawa bat amdan bala ban kang. Henry tang namaro ke Jingdawa ban weng yuk uno kum ke Sorkar hi kamdan kam ban sngap namar yamentahi dan kamnya ke jing tokit ke babiang halor ke jingjia hatura la bendrap ke kong amperin. Kalau ong ru baka jingjia hatura kalong ke bamla ban pediang bat ong ru baka jing im jong ki MLA kalong tang ke basu syak tangon syak thombor bat ke jing im jong ki MLA kam long syuk ke basingan wat iki bahaying hasem jong kiru. Henry ke badan kam ban ken mau kalong hadin ke election tongin klet no iki bawit bathut bat don tang kawai ke nongrim bat katong kata kalong bantre ni kabenta upat ba. Kakong amperin kalapan ken maru bakatong hi jong kinong yelam habala syajit kalong bantre ni kabenta kabha kamiet jong pat ba. Bat compare ada pitre ni kaliang ke sorkar ni persya ya ke sorkar ru. Henry de bandon tang kawai hi ke jing temu kata kalong ban ai ke jing syakri ni kabenta upat ba. Kakong amperin kalakan tu bat maham ru ba amde ban kenshot yaki jinglong ban penshit ban yakren ben ban ya syok ya dat namar kambha na kabenta ke jelahi barok ke wei. Tadi ke jingja kaba ni kum kinong song snong nim de insya. Ki political parties ha ke jela ka joni abaro ki sampu wei snem ki baladan ki judon kata ke jingya de markelia ka cordial relationship bong tin kareng mentah sendet ki wan kini ki party nongway but ki walam ya ketu ka culture jongki karukom penyan politics jongki ki jela sabab but ki wan yalam ya ketu ka unruliness lani ketu ka jing penklumar kabamlong kababahana kabenta ka politics ka jela kasan perthai ngitep baro ni baro ni don lala ka jong kas party ka party sign perthai ni don la kicong ki ideology don ki political parties ki don sha opposition ki don ruling rei bakin wan lampat ya kani ka mafia ka jongpi bakin penikai ya kin nong song snong jong ka jela ka jongi bangin ya kaja bat penbensau iwe tang na kadau jong ka jing ya per jong kata ka ideology jong ka politics jongi tekan wan lam ya ka jing snail jong ka politics sa jela ka jongi ka ai ka baca po tura ngiri ban pendam lut namar palai pi attack ya chief minister but pi mudur ban numdan balai ya pi attack igi ministers kani ka jingja kala jam mentala pun benar pi yu kumno ki don ki kenhon la ka jong kumno ki kren sapang ki politicians jongki yu kumno baha ka social media ki kren kat bakimon le kat ke bakimon ki chu ya kren tu lemda bakle ya kata ka kren ka jongki kini berokhat kin pensniu ya ka san perti ka jela jongi ngi de ka jela ka baya itu markaliang para san perti para political party nim ju ya ka jang ha ka to berkom ba lon mau nrung ha compound jongki MLA le kren kat bamon kani kam de ka baha bat ni kum kinong song nim de sha bat ngakubur ya ka ka baki pulit kilale na kabenta kito kibadon ka evidence kadon ka video evidence baki dayeng baki daong bak ni kibawan na kata kaparti ngi ong yipi baki day menta banyale chatai banyalon mau chatai ki ai ka kya na marlalab ya ka kya ki bitor kya ki babon mangko kaladon ka jingpun ai ka syakai layu iya ka jerken ke bitor plastik ke babu ya ka umpiang syarat layu iya kita ki match boxes ki babu ki de berapa ki pen iba kadon ka evidence ba pilaya mut ban pen mensa yau menteri rang ba jong kani kejela piwan da ka jingtmu ban pen mensa kita ki bayar
protes ki bapan ya la ki jong ki agenda ki dang ya song bat ku menteri dang ba ki dang ya kren ngau thu kumno ban ya chakman seni sabar pa dang don ki bapan kuman di habaki ong kini ki kenhon ki baya song chief minister bangin itu itai kamut ka don ka sisa kata ndai bala supen mudur menur tingas ngau ba baro ki badon kti hakato kajing pen kumar bat jing pu ban pen ban saw ya u menteri rang ba don kam ban kem don kam ban pen ya deki an ki babyang ninum la ban bat iki brio haka custody jong ki pulet klem don ka nong rim ka babyang bat las ngau ba kum ki nong song baro pi don ka hok bapin protes mereka bapin instigate bapin temu ban penkluma ban penmensa ban penjulor pi pening pi la penthang ki kali pulet la penthang ki ambulance la thang ki la penpat ki jet jongka office jong chief minister kimla banya yang kutu kom ha kan bat kani ka political mafia ka bang UI ka bajuja sekiwai pat di jela kan negeri ni kiwan lamlang namar kiwan rung ha kani ka state kujung ni kum ki political parties kiwan lamlang ye gitu ki rukam penteri kam juki ya ka politik sa gitu ki jela nim dei bansha ni ki nong song ni dei ban perking ni kani bat nim dei bansha paro kin ye trailang lada pitrei na ka sarkar lada pitrei na kaliang persya ni paro arlia ni don ko wen jingni kata kalong ban syakri yo pat ba ka role jong pi satai sa opposition ka de kata ka role jong kini ki bidon government ka de kata rai wat wan lam ka to ka jing penmlien ban ya show ban ya keren ben ban ya keren ko pala tupot amat kambaha na ka benta ka jela madam wi ibat nakaliang jongka TMC kala dawa ban suspend no ya DGP bat kumjuru ya USP jongka West Koreans kata ka political party kadon ha kalian persya kidon ya la ka jongka nongrim bapin di mana kata ndon ru bala ban pen kubum ka situ bujokpi di man mapi ka timon nrei tang namar boong mapi suspend yuta ne weng yuta ka sarkar kam ban sapi ngingi kwa ya ka investigation halor ka ni jingja bakan long ka babit pat ngangas ngau bahaduk kat menta don kita ki video speeches bala ada record iba pengi ya kata te ai bakin dawa mereka sarkar kam dengkap insam marni don kam ban len ban jurip ban wat kumno kali jahaduk kato namar bakam long shu ka bangila pan accept pa yangi ki MLA ngin shu sia syak kangon bed ngin ya syak attack kajing em gajung ni kam long shu kajing em ka basngan om tang yangi indri ki khon ki khti jung ni ru ndon jing sngan shu tengah ngas ngo bangi kum ki nong song snong ngin yai long ka jella ka ba yele election dadap election ni klet igi jing snow gajung ni bat ngin ya chakmat banle iki kam ibangidon kamban le nakabanta kaway nang takari judgment real but min serve you patma kumbangila tmu kumbangila ya play kumbangila ya kren haki election platforms macam